Ki program ïalehkai mynta ka miet kin don ha ka por 9 shiteng kumjuh ruh ha ka por 12 shiteng. Ha ka por 9 shiteng ka Slovakia kan ïakhun pyrshah ïa ka Romania, katba ka Ukraine kan ïakhun pyrshah ïa ka Belgium. Haba phai pat ha ka por 12 shiteng ka Georgia kan ïakhun pyrshah ïa ka Portugal, katba ka Czechia kan ïakhun pyrshah ïa ka Turkey. Te paralok, kine dei ki jingïalehkai ki dei kiba khatduh ruh ha ka jingïalehkai jong ka group stage. Bad ki ri kiba jop bad don ruh ki ri kiba la ïoh rung sha ka round kaba 16, kiba jop ha kane ka jingïakhun kin pynthikna bad kin ïoh rung sha ka round kaba 16. Haba phai pat sha ki jingïalehkai ha ka Copa America ha ka por 3 shiteng ka Ecuador kan ïakhun pyrshah ïa ka Jamaica, katba ha ka por 6 shiteng ka Venezuela kan ïakhun pyrshah ïa ka Mexico. Ka jingïalehkai shibit ha ka por 9 shiteng kan long ka jingïalehkai kaba itynnad bha ha ka group E. Ym pat don kawei ruh ka ri kaba lah ban pynthikna ban ïoh rung sha ka round kaba 16 wat hadien mar ar tylli ki jingïalehkai ba la dep ki khur da mar 3 point. Na kata ka daw ka ri kaba kwah ban ïoh rung sha ka round kaba 16 ka hap ban jop shibit. Kumba ngi la ïohi ha ki jingïalehkai ba la dep, baroh ki jingïalehkai dei kiba itynnad bha ha kane ka group. Ym lah ban ong mano ba khlaiñ mano ba tlot. Hynrei kat ka nasib kaba la thaw kan ïoh rung shibit sha ka round ba 16. Haba phai pat ki jingïalehkai ha ka por 12 shiteng ka Portugal kan ïakhun pyrshah ïa ka Georgia. Kumba shu pynkynmaw ka Portugal dei kaba la ïoh rung lypa sha ka round kaba 16 shibit. Kan dei ka lad ka kabu ïa u Cristiano Ronaldo ba un ïoh thep kol pyrshah ïa ka Georgia. Hynrei ka Georgia kan ïaleh katba ka lah kan jop bun kol ïa ka Portugal. Haba phai pat sha ka Czechia ka hap beit ban jop ïa ka Turkey. Katba ka Turkey ka donkam ka nam ïakhaid ruh ka la biang ïa ka ban ïoh rung sha ka round kaba 16. Te paralok, tang kine, lada don na phi ki bym pat dep ban install ba download ïa ka app ka Step Channel na Play Store, phi lah ban click ïa ka link ba phin ïoh peit ki jingïalehkai ka Copa America. Khublei shibun.